Kinong Shong Shinong Joka Langpih ka Bahab West Khas Hills District ringkat ka jing sendran lang udukot ka KHDC uba bajak pingro kilay kendu uba Preston Tinsong ban Pynpaw bagi Kwah ban sa bat ka Meghalaya. Laban kedua hang ni baka Langpih ka hab hakawat ka baar badia Shong ekran Jingiapynbeit Pud hapreng kimentri rang ba jongki arjala kata ka Meghalaya bat Assam. Uba pingro ulai thu balai kedai tali kishnong kilasoi bagi Kwah ban sa bat ka Meghalaya Hadien ka Jingiapynbeit Pud. Nakaliang jonga bat kahima bat kinong sensasyon borok nyawan ada memorandum ba kisnong borok ka willingness jongki bagi Kwah dan bat kejela Meghalaya dekidan hadu lai ku kendai kli kisnong ki balai sign ya ka join memorandum bagi Kwah bandan bat Meghalaya te kemud ba ingin kamsup ini sektor lada ka willingness kat kumbang la yo i ka memorandum ba saudar sinong jamban kisnong la sign hang tu te kemud lekilet ki regional committee ru syakatika Langpih sektor ngej ba da ka jingnya teli borok kini lai ku kendai teli kisnong kemud ka Langpih sektor kan wan siapa kejela ka jongi